Ïa ki nonghikai, nga ruh nga dei uba napoh ka education department. Kata ka daw salute na bynta ki nonghikai. Nga ïohi hangne kiba bun ki nonghikai ki dei ki primary bad ki upper primary. Ngi dei ban tip ka mut aïu skul primary. Kiba bun ngi kheiñ poh skul primary. Hynrei to tip primary ka mut ka dei ka skul kaba hikai ïa ka ktien i mei lane mother tongue. Ka dei ka skul kaba donkam tam, ka dei ka skul primary namar ka skul kaban hikai ïa ka ktien i mei lane mother tongue. Dei na kata ki ong skul primary means primary language. Nangta ngi don ki secondary language. Upper primary la khleh lang jaktung bad ktien phareng, ktien Hindi. Hynrei ka pure ktien i mei lane mother tongue ka dei primary. Secondary ngi la shu kam dei shuh ktien jong ngi, la dei ka ktien nongwei shano re. Ta ka daw nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka bynta ki nonghikai ba don burom jong ngi, wat la ngam dei na ne nongsohphan, hynrei phi dei shi bynta kum ki nonghikai, ym tang jong nga, hynrei jong ngi baroh. Ngi sngewnguh na ka bynta jong phi bad kata ka siat sha i Bah Betar. I Bah Betar iba la pynkup burom na ka bynta ki nonghikai. Ym don kaba kham khraw ban ïa kata. Ki dei ki nonghikai kiba la rah ïa ka jingshai jong ki khmat jong phi hangne nongsohphan bad kine ki shnong kiba kylleng, ba phi ïa bhabriew katne ruh namar phi don ka dur kaba stad. Lada ngim don kine ki nonghikai ba don burom, ngi dang ïa sah bieit bad ïa shah ong ïa ngi backwards. Te sngewsarong na ka bynta jong ki. Ai khublei na ka bynta kine ki hep ki barit, ki la ïohi na mynshem snem mynta ki la phai khmat biang sha nga. Sngewtynnat na ka bynta jong phi, ki hep ki barit. Phi don la ka jong ka jong ka dur. Kumta hi ruh phi don la ka jong ka sap. Kine ki don la ka jong ka dur, kata ka don ka sap. Mynne ngi i ba kiwei actor, actress ba paw ki shad hangne ki don ka sap. Ki don ka sap ban shad, ki don ka sap ban act. Namar ka dur jong ki ka hap kumta. Hynrei i sir jong ngi bad um don sap kumta, i don ka sap ban peit ïa ka law and orders. Ki don hangne ki rangbah, ki don ka sap ban peit ïa ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Namar ka dur jong ki ka hap kumta. Nga riam kumne namar ka sap jong nga ka long kumne. Lada phi ki don ka dur kum ma nga, baroh khoit phin ïa riam kum ma nga. Kata ka dei ka sap jong nga. Baroh ki ong ïa nga ba tei u storyteller Lyndon u riam kumtei. Lada u leit ïing seng rung teng ong. Kane ka dei ka true color jong nga. Ki briew ki phong kut ngam tip dohnud jong ki long kumno. Hynrei nga riam kumne dohnud jong nga long kumne. That is my true color. Kata ka dei ka rong mei sha jong nga ngam ju rieh. Te kumta hi la ka jong ka sap. Te nga sngewtynnat ruh ïa ine iba dei i host jong ngi, naduh mynshem i don ka i tbit ban kren namar i don kum kane ka dur. Lada i kongsan million ruh i don kum ka dur ma i phi tbit kum ma i. I Bah Arman ruh lada i don kum ma i, in sa nang ban host kum ma i. Nga ngeit ba wat i sir in sa resign noh ïa ka kam police lada phi don ka dur kum ma i. Te sngewtynnat shibun shuwa ba ngin sa pdiang ïa ka snem thymmai. Nga la ong mynne 8700 kynta, 52 taïew, 365 sngi, pynlong ïa ka shi snem. Hadien kita ki kynta bad ki jingjer jong nga, nga la ïoh ban ïeng biang hangne ba ngin ïoh pdiang biang sa ïa kawei pat ka snem ka long 2023. Ai nguh ïa U Blei uba la thaw ba la pynlong ïa nga bad ïa phi, ba la ai lad ïa ngi ba ngin ïoh ïeng biang hangne. Lada ym dei ka jingri ba jingsumar jong U Blei, la dep ïap ngam ïoh wan shuh hangne. Bah Betar la dun ong, ym ïoh khot shuh ïa nga. Ym ïoh khot shuh ïa i kongsan million, ym ïoh khot ïa i Bah Arman, ym ïoh khot shuh kine namar ngi la dep leit. Hynrei namar ka jingri, ka jingsumar jong U Blei. Ai nguh ïa U Blei ba nyngkong. Ka dei ka burom sha U Blei. Hynrei nga shu kren khyndiat na bynta ka snem thymmai ka long. Haba mih ka snem thymmai, to ngin long kiba thymmai. Ki jingthaw thymmai. Ki jingtrei shitom lada phi paw tang kat, shuwa tang katto, nga ngeit ba i kongsan million Bah Arman in sa paw 10 sha ba mih ka snem thymmai. Pynthymmai la jong. Bah Ernest, Ma Tapnep, Bah Blimning, Kong Lasiew, Bah Heh. Ïa phi baroh ngam pat hun ïa ki jingpaw jong phi. Ngam pat hun. Nga kwah ym dei tang mynne, phi shaleh. Hapoh India ki local platform. Hynrei nga im ka im jong nga ban ïohi phi ha ki national bad international platform. Balei hato ngi Khasi ba poh seh? Ngi don ka dur kum ki briew. Ngi don ka rnieng kum ki actor. Nga te nga long kum u gang. Nga te nga long kum u gang. Hynrei nga ruh ngan sa gang hi. Lane ngan ak kmie ak kpa jong phi. Te ngi sngewtynnat shibun. Te paralok baroh, sa khyndiat minit bad khyndiat second ngin sa ïoh pdiang noh ïa ka snem thymmai. Ngam don shibun, ngam da dei nga, ngam da dei u briew ba lyngkot than, hynrei ka jingkren ngam da jrong. Namar balei ïa nga la nga khatang katto ba ngan lyngkot jingkren. Hynrei don bad ki briew kiba ïa, kiba rit hynrei ki ïa bun ïa nga, ngam da bun ïa. Te shuwa ba ngan sa shong noh, ba ngan sa aiti biang ha i Master Host jong ngi, ka long ba ka por ba ngin poi ïa ka 12 baje ka dang jngai. Te nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ïa don ha kane ka sngi ba ngin ïoh ban ïa pdiang lang ïa ka snem thymmai ba suk bad ba kmen, kata ka dei 2023. Hapoh jong ka snem 2022, lehse ngi la mad ïa ki jingsngewsih, ngi la mad ïa ki jingjaw ummat. Lehse na pdeng jong ngi ngi la duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ïa ki jong ngi. Ngi la mad ïa ki jingjynjar, ka jingduk, ka jingkyrduh. Ngi la mad ïa ki jingsngewsih. Don ruh kiba la mad ïa ka jingkmen. Ki la klet teng wat ïa lade ruh la kum thiah surok ruh kata. Hynrei kita kiei kiei baroh khoit to ngin kut noh kane. Kane ka snem kan pynkut noh ba ngin long kita ki jingthaw kiba thymmai, ba ngin ïoh mad ïa kiei kiei kiba bha. Nga kitbok kitrwiang na bynta jong phi baroh khoit ba kane ka snem 2023 kan long ka snem jong ka jingkyrmen. Ba ka dei ka snem jong ka jingdap jingbiang, ka dei ka jingsnem, ka snem jong ka jingkmen bad ka jingsngewbha. Ba ngin ïehnoh shadien ïa kiei kiei baroh kiba leit, hynrei ngin phong ïa ka sopti bad ka juti kaba thymmai na ka bynta ka snem 2023. Sa shiphang ngin sa ïoh pdiang biang. Te ha sa kawei nga sngew ban ai khublei ïa ka team Rawan sa shisien pat ba phi la pyni shai ïa ka sap. Nga nang pyrkhat Rawan nga mut ka dei tang ka kam leit khwai ba shu thop wieh hapoh pla patlun ban sei ban suh khwai, hynrei em. Hynrei ka Rawan, ka Rawan ka jingmut jong phi ka long ba phin, ym dei ba phi khwai dohkha, hynrei phi khwai briew. Khwai briew. Ka mut ba phin khwai ïa ki briew kiba don sap, kiba don sha kyndong, phi wanrah hangne. Bad nga ngeit ba da ka jingdon jong kane ka team Rawan ka wanrah shibun ka jingmyntoi, khamtam eh ïa ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ. Kane ka dei ka juk jong ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Kane ka dei ka juk jong ka new technology. Ba tang da ka mobile phone phi lah kamai lak, klur, million lada phi nang ban donkam. Nga lah ban ong ïa phi, phi lah ban kamai pisa lyngba ka Facebook page lada phi la don ki followers kiba biang, kiba biang. Phi lah ban kamai na Instagram. Phi lah ban leh ki affiliate program na ki shopping platform kiba pher, na Amazon, Flipkart, Shopify bad kiwei kiwei. Phi lah ban leh affiliate program tang da ka mobile ba phin advertise ïa ka tiar jong ki briew, tang kata la ïoh pisa. Nangta hapoh YouTube, nga dei ba leh YouTube nyngkong duh hapoh Meghalaya. Nga la leh YouTube naduh ka snem 2019, ha katu ka por nga dang upload da i video 3GP. I mobile ruh dang dei mobile touch screen, o mobile keypad. Hadien katu la update ha ka MP4, MP4 sha ka HD. Nangta Full HD, bad ka la poi mynta ka YouTube ka la accept haduh 4K. Kata ka dei ka technology. Te lada phi don kano kano ka, lada phi kwah ba phin leh ïa kine kiei hapoh social media, sa kylli na Bah Bitar, ngan sa batai ïa i. Bad nga ngeit ba i tip bha hi ruh. Te kumta ym dei ba ngin shaniah tang ka kam sorkar. Mynta phi ong leit skul ba ngin ïoh kam sorkar, em, ngi bun ngut. Ym dei tang uwei ar ngut. Ym dei kum ha ka por ka juk jong ngi. Ka juk jong ngi mynshuwa te pass class 10 te apply kam te la klai bha ïa ki. Apply ruh pat apply la ai appointment. Ong ba phi la bit palat namar balei pass te tang duna bha. kiba pass matric, tang matric ruh duna ma. Hynrei mynta ki MA, no job. Ym don kam don jam. Apply kawei ka post, apply 1000 ngut, tang ïano ai. Ïano phi kynnoh bad ïano phin beiñ. Kata ka daw ngim dei ban shaniah ha kam sorkar. Leit skul mynta tang ban bha dak ban text message. Lada phim leit skul ki dak kim bha, lada phi text ruh. Text na WhatsApp ruh kim bha, text na SMS ruh kim bha. Lada phi leit skul em bha dak bha. Ta daw ka jingleit skul ka dei tang ban bha ban text message lane ba phin long ki riewstad. Kumta ngi donkam ban ïeng ha la ki jong ki kjat lyngba shibun kiei kiei ngi lah ban peit na YouTube. Lada phi shu type na hapoh YouTube, how, ka mut la mih. Ka mut how to earn money, how to create video. Kumta ter ter type how la ïathuh lut baroh. Ym dei shuh kum ka juk mynshuwa ba ngi hap ban wad jingtip na i kumto. Ym donkam shuh type how, ka mut ïa kaei phi kwah la ïathuh lut. Baroh ym don jingeh. Kumta nga kyntu ïa phi ki samla jong kane ka dong ka thaiñ, to ngin pyndonkam hok ïa ka sap. Ngi don hangne baroh, ym don uwei ruh ba kajuh ka dur. Kumta hi ruh ngi don la ka jong ka sap. U Blei u pynïapher ban shna ïa u briew katkum ka dur, hangta hi u don ka sap kumta hi. Kumta sa shisien pat nga kyntu ruh kum ïa kine ka team rawon ba kin nang ïai leh bha shuh. Lehse ka la wanrah jingmyntoi shibun. Mynshem haba ngi wan hangne phi dang sna, dang ban shna ïa ka channel team rawon. Hynrei shisien pyllait hangne hit lak ki video. Subscribers ki wut wut. Ka mut ka ithuh ba ka jingkiew jong phi ka don. Te nga ngam bun nia bad nga da kren slem ruh phin sa ong te kren slem palat. Da kren lyngkot ruh phin sa ong te kren lyngkot palat. Te mynta ngan ym bun nia shuh shuwa, ngan sa bun nia pat shibit, hynrei ngan aiti biang ha i host ba don burom jong ngi ban pynïaid ïa kane ka jingïalang ban teng haduh ka 12 baje. Nga ngeit ba phin ym samthiah haduh 12 baje. Ban ngim shah ruh ban phin thiah. Te khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun. Salute ïa phi na ka bynta ka snem 2022 ba ngin pdiang noh ïa ka snem 2023. To ngin thep kti baroh in advance, in advance New Year 2023. To. Khublei shibun. Ki briew kham sngewtynnat ïa nga ban ong. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best storyteller, London. Khublei shibun. Khublei shibun sir, na ka bynta ki kyntien jong phi. Lada phi sngewtynnat ïa ka team rawon sngewbha subscribe. Lada phi don jingïathuh ei ei sngewbha ïathuh ïa sir. Mo? Ta ha kane ka por i khot na Kong San Million, mo, ban ai shi kyntien ar kyntien hapdeng jong ngi ha kane ka por. Namar i hero jong ngi mo, i Bah Arman, i la kren mynne, tang mynta ngi khot ïa i Kong San Million ban ai jingkren shi kyntien ar kyntien. Ta hadien kane ngin sa ïoh ban plie noh, ban pyllait ïa ka serial thymmai jong ka team rawon. Te kawei ka jingkyrpad, katei ka dukan sha ba la pynkhreh da ka team rawon, sngewbha ban leit dih sha kum ka jingnoh synñiang jong phi na ka bynta ka team rawon. Te khublei shibun. Khublei ïa phi baroh, ha jingshisha kam pynkhreh ïa ban kren, tang nga bakla na ïarkhie. Te kwah ban ai khublei ïa phi ki team rawon ba la khot sngewbha ïa ngi baroh ban wan pynshngaiñ sha ka shnong jong phi. Te nga ngeit skhem ba kane ka channel ka jong phi kan nang kiew nangne shakhmat bad ngi ruh ngi sngewshngaiñ ba la mynta la bun ba ïa kiew. Te nga ai khublei ruh ïa phi Bah Story London. Nga dei sha nyngkong kynduh ïa phi sngewtynnat te bad ïa phi baroh. Te ngam don ei ei ban ong. Shu ai khublei snem thymmai ba suk ïa phi baroh. Te don ba phin ïa shah ïa khlaiñ nang ïa biang kam biang jam kata hi. Khublei shibun. Ap te namta i actress jong ngi ma. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi ruh ba phin nang lah ban trei ki kam ki jam, phin nang kiew shakhmat ha ki kam jong phi, ha ki industry jong phi kiba phi trei. Te mynta nga sngew ban ong, no, ki khynnah ki la thait, ki la peit shi peit mo. Te Nga sngew ban ong to ngin ai jingshad noh khyndiat na ka team jong i Bah Storyteller London. Te ngin khot ïa no. Bah Bah, don ne em Bah Bah? Oh, paheh mo, paheh. Oh, yes. Paheh mo. Are, paheh mo. To paheh. To, thap ktien namta paheh to. Khublei ïa phi baroh. Ka snem thymmai basuk, ka snem thymmai bakmen ïa phi iwei pa iwei. Nga ai khublei naduh ki longkmie, khun samla hep ki barit. Te sa katto katne kynta phin sa pdiang snem thymmai. Tynbok phin ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah kra. Te da ka jingsngewlyngngoh nga poi hangne, khlem poi pyrkhat nga poi hangne. Te mynnin mynmiet nga leit sha jaka ïathoh jong i Sir, bahaïing jong i Sir Storyteller London. Te nga ruh sha kit lang shane, khlem poi pyrkhat. Te kam don ka jingpynkhreh ei ruh. Te ngin leh kumno? Ngan shad ruh kumno khlem ïoh practice. Ngan shu khroi kyrwai ïa mo ban ïa sai lang ka met ta. Kito ki member jong ka serial. Ki member jong ka serial thymmai, sngewbha ban wan noh hangne hajan. Mo kiba shim bynta baroh namta kato ka serial kiba la shoot thymmai, sngewbha ban wan hangne hajan. Mar ïa dep paheh ban shad, te ngin plie noh ïa kane ka serial. Mo, te hadien nangta ngin sa khot ban leit bam noh ïa ki invitees jong ngi baroh. Mo, ngin shong ai por shaphang. Te hadien nangta ngin sa poi sha ka program jong ka New Year celebration mo. Na ka bynta ki khynnah shnong jong ngi kin pyni ïa phi ka jingshad ka jingkmen. Kumta ryngkat bad kine ki actor actress jong ngi mo. Te tang shu dep ban plie ïa kane ka serial thymmai. Tang shu dep ban pyllait, te ki invitees jong ngi baroh kin leit bam ja, mo. Te hadien nangta tang shiphang ngin plie noh ïa kane ka jinglehkmen New Year jong ngi ha kane ka por, mo, ha kane ka miet. Lehse ha ka por ba kine bam ja ruh ngin lah ban ai jingshad na bynta kine khynnah ba don hangne. Te ki khynnah rit, te kata ka long ka jingkyrpad. Te kine kiba shim bynta ha kane ka serial thymmai sngewbha wan nang shane, sha kane ka liang. Mar ïa dep shad i paheh te ngin pyllait noh ïa kane ka serial. Khnang ba ngan shngaiñ khot iwei i mei heh ngi mo. Khot ma phi. Ngan khot i actress San Milian bad i ba don bynta lut ha ka film jong nga kaba kyrteng ka Lyngkar bad i dei iwei i actress ha ka film Lyngkar. Te ngan shu pynsah i mei lang bad i mo. Ym don i pule one, i don i pule two mynta mo. To thap ti, thap ti. I see you standing, It's time to walk. Watching over me. Kito kiba shim bynta ha kane ka serial sngewbha wan shane shakhmat mo, shane shadien. Shane. Sngewbha wan shane. Baroh kito ba shim bynta ha ka serial. Tang mar ïa dep shad kine, te ngin pyllait noh ïa kane ka serial. Ngam lah mutdur, ngam poi pyrkhat pat phi ban don ryngkat. Ngam lah mutdur, ngam poi pyrkhat pat phi ban don ryngkat. Nga kynja lada phim don lang bad nga, mynsiem ka tylli suda. Ïa ka lashai ngim tip lypa kaei kaba kan jia. Hynrei kaba mynta ka sngi ngan kmen sngewbha bad phi. Phi dei jong nga, nga dei jong phi, ngin ïaineh lynter ki sngi. Phi dei jong nga, nga dei jong phi, ngin ïaineh lynter ki sngi. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha katba dang dei ka por samla. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha katba dang dei ka por samla. To, thap kti, thap kti baroh, thap kti lang baroh. To, ha kane ka por ngi khot ïa kine ki, mo, kiba ïashim bynta ha kane ka serial thymmai. Te ngi khot ïa ka team Rawan kin ai bynta ïa no. Te sir, sngewbha wan. Sngewbha wan lang. Bah Arman, baroh kito. Mo, baroh, sngewbha wan lang. Te ki team baroh kito ba shim bynta ka serial, sngewbha wan shane. Shano lut tu boy ba shim bynta, ei. U gang, u actor, u gang shano lut. Shane. Shane baroh. Ki kmie ki kpa, ki actor, ki gang, ki baroh kiba don shane, wan sma. Kine ki dei kita ki gang Bangla, gang India mo. Hello. To, khublei shibun ïa i ba kine ki actor bad ki actress Nongsohphan la kum ki actor actress Trollywood. Woo! Mynne ïong ma ki kum ki actor actress Bangla, re kum ki actor actress Trollywood. I don jingkyrmen mynshem snam ha kum kane ka sngi, 31 tarik December jong ka snem 2022. Ngi la pyllait ïa kawei ka serial kaba kyrteng ka Ngan Sa Wan Shaw Ïa Phi. Mynta ngin pyllait biang sa kawei pat ka serial kaba kyrteng kumno kumto? Ka ban se kan thom ïa ka sang. Ka ban se kan thom ïa ka sang. Lehse ka dei ka kyrteng kaba sngewtynnat. Ka ban se ka thom ïa ka sang. Ym dei ka sang ka thom ïa ka ban se. Hynrei ka ban se ka thom ïa ka sang. Te mynta ngin pyllait ïa kane ka serial. Te nga kyrpad ïa ngi baroh khoit katba ngin pyllait ïa kane ka trailer jong kane ka serial, nga kyrpad da kaba sngewrit bad da kaba burom ïa baroh khoit. Kum ka dak jong ka jingburom ïa ka team Rawan, ngin ïa ïeng lang baroh khoit. Kata ka dei ka jingkyrpad jong nga da kaba rit. Te sngewbha ngin ïa ïeng lang baroh bad ngin ïa thap kti mar ïa pyllait ïa ka serial. Open! Mynta la pyllait ïa ka serial Ka Ban Se Ka Thom Ïa Ka Sang. Ai sound, ai sound. Pos shuwa ai ka sound. To nai pressure ngin ïa ïeng shuwa, ngin ïa peit la kut. Ngin sa ïa shong. Ka jingkyrpad jong nga. La ka ba shadien, boss, ka daw. Ha? La ka ba shadien ba ïeng. Ha? Ka shadien. Ka shadien. Tolong. Kaei kaba thymmai te kham shim por hi keiñ. Mo. Kaei kaba thymmai ka kham shim por hi ap niat. Wat tang ka juti ruh thied juti thymmai haduh ban teh ksai haduh ban eh haduh ban ïoh phong ka shim por te. Kheiñ la kheiñ ba la pyllait ruh dang. Ne kumno?